Ba MH Kharkrang uhe pulit berim ke jela bat badiru kertang ke BJP na North Shillong ulaong bagi pulit kisah te kti shadien ban trei ki kam bat habadon kanu ke jingle bi an hakmat jong kiru ki hap up jingbit na shalor. Haba kran hikilat pathai kubor halor kalong kaman jong tanat kampo iyeng ke sarkar jela hadin ke jingwan tap kerteng ban yakon ke election MLA arjar pulai uba Kharkrang ulaong. Bahaki ni ki saus nam san snam ki bor pulit ki lanang hiar bat ba om dei ban tuklar palat ya kam jong ki. Last time ni BJP ka dua tang lai spa vote and shwa bang ni election nga study balik ke BJP ka dua tang lai spa vote halor kita ngila pen bet iki jingduna but kham tam mentali ngila ngila trei jibor jisti bahas po kham tam ekilan liang jing khasi kan ngin job this time idet ka BJP kan ka cadre jong BJP ka long it's a very strong cadre base mo the thing is, lada meki ki yok BJP ticket definitely kin kersan. Ra kim yok ada BJP ticket meki kin ne BJP lang candidate do seli wat nong kersan di kiwek pe. Kumbi ki balik ne ko ki party te kin sawan ki kader jong ka tu ka party de kin swan support kan. BJP ka de ka kader base but ka ki breu ki ne ibe party kan. Ngadan southly ka bai de ka puli pthi ka bar ka de ka jing ko jing khia ka balai de ka jing yok kam yo jam ka bar hadu ka jing song suk song sai. Wala rangi la ban le ikini south tuli nget ba ki long yeng jingi ki beduk ki bar khoj kin kiyo ki economy hir kan kasake hagani ga samoy ngan pinakali ngan kran hok pi ting teng ki gumar ki sate khti sadien menteri mo ki police ngi ga i baja po mukro ngi ki baja ni po Shillong ru long kim ki sngo ba lara don kanu ding jingle be an akhmat jukiru thamui khabyo chok permission Nasa Jurong. Actually, CRPC hi ka ibor. You police officer ba un take action claim da pan jingbit no. Lada don kono ka kambayan balale akmat jungu. Tendre mentang ai ba kat ka badan tangmut. Police kalong inactive but ka hapan chwa ka hukum na sabat nasa Jurong. The thing is ngai long da page hi ka itu hi ba ki sate ka kti juki lo tre. Meghalaya police is one of the best police forces in the country. Tendre ngam te bale gini south sans nem bale no planang hiar nang hiar. Bandivami home police department kalong ba na interfere politic functioning juki. Ai ki kin trei kat kom ki an ki kin don juka an kala don everything kala along very clear. Aba pi deal baka but ki pat ba pi deal baka crime everything is all laid down. Then come. Ta ai ki pat ba ai ki police department kin trei la ka kam juki but won't interfere yuki. And one numpan kam bakla bade ya police department ru then pin se iba ka police department kumno ka function iba bunsi de do ni julina ji bot plate do mo dei su ban khani ka strength bi ha ka dei ka taru tam pe the thing is la ka byang ka strength la ka long ineffective da kam don jum toy pila ban don tang diat ngudru tan dei da pila ban long effective da ka kam lele kala pi the thing man chwa kala don ka jingmi ba mjulong ban le ki jat ban riu spo ja na mat bali ba ka man balik tu tang sipang ra cha cho tendrei ngamalai kendu ki bri satu umdan kersan hikum gitu jingle pi ki bri ki satu ki bla nang lastat ki kwa man chong suk man chong san bat kim sutanat ikatu jingera aktil ni banya le kini don bor ikini ki para bri para jongi jat bendri jongi lani ki jat bendri na suweiru kim dan bas kersan menur ki tu Ôi cấp ba cả TMC chỉ chung ký sân tiêu Meghalaya ban tuần này. Ôi cấp ba cả TMC chỉ chung ký sân tiêu Meghalaya ban tuần cai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela